hadian de ki bun banai na ga jingwan len shop ka klam covid-19 ka blak ta lot adu baha ban pin sange ikiyo ki hat ka yo halai ning kot ru hakateo banwan sang pleno ya kana du kateo banwan kani karai klawan hadian ka jingshim khia ucm ka KHDC ba titas w khan ublawan ban hier jurep ikani ka yo ka khat pratrik nai lor arjar poi haringkat ka jinge don lang ka executive member pdp ekatnat market ka congress meri kharpuri lemu mdc ka light ro lang ka dam constituency ba ringkat lang lendam kiwei kiplaya don lang ki kinthop yo sodar ka ilaka lai lingkot ba elensan shabong ki officer na ka KHDC kirang wasnong na ki dong per ka ilaka lai lingkot uba thita sab ajing kren ka teges ngiul ong ba hadian ka jinge kendo lang hapreng paro ki bai don benta la shemi ka rai ban pleno ekayo ka arpoi tarik nai lor arjar poi ba chua kani ka arpo tarik nai lor en pun ko chua ya ka jingwan jengi kalong ba hadian ba ngilayo so ya ka jing ut yang ki pai ba ba shong yo hang ni na mar ba kani ka yo la hang na du bawan kani ka klam covid-19 te ka don ke jinge penbet na kalian ke chnong ba kumju na kalian ke ilaka ba la kumnu ka la de ka por ya ka ba ngin pleno kani ka yo te kumba ngalaong ba kani ka yo ka ha pa ka jingpet jom ka district council bat kumju ru bat keting penyat jom ka ilaka lain kuat tingi sudai hi ba ngindawan ban pet jengok ke jing don kam mangihap ban pembiang te da ka jing don rengkat jom i amen chat jom ka market kumju ru i local MDC balong ru urang ba snong jom kani ka dong yo shlong ba i sodar ba ini ki orang ba ki member ki phat jom kani ka ilaka bro kowe ba ngila shimlang ya karai mentang sing bakata kalong ba hakasi ba ar ngin pleno ya kani ka yo ya bentar ba syapo nang ba kinong shong yo kimyo banwan shong yo no bat hakasi ning kompat kandon ka jingpen khuj ya kani ka yo tena kalian ka jungi ka district council ngin sa ailang ya ka jingerap ti kaman ti gadiang rengkat pakai ilaka bat ki nong shong yo hi ngi trelang na ka banta ban pen khuj ya kani ka yo ke kita kilong ki rai ki ba misim bang mentasi bar ka baar kalong ba ngin ya kini ka bentak ba shalor ka ba ngila dep sna hina kaliang jo ka council ka hadu mentangin pat pli la ningin pat aila ye ki pat ba bakin shong yo hang mi hajrong tingila sim me ka rai ba ngin penbaham biang ye kini ka bentak ka ba shalor ka ba pli i ba ka jinglong jingman kampat dalong ban pli ya ka tingin la IT sodar ba inle ke badon kambaro bat ngakermen bala kumno hapo sibenai ngin persyang ban pleno e kini ke bentar ba sejrong nang ba ki pat ba ki ba don kam ban syong namar kani gayo ki kala khamnya tigi ban syong basah ni jrong ki yo lat ban syong basah te kata kani ka jingwan tu ya kani ka council ada ngambak tla ngilamang teka kani ka tem ke jongi ya ke bentar ba sejrong kumba san holap bat haki senam ki bala dep ru keladon ke jingmang tengka bat ngin yai mangi ru nama kini ko mangalaong kadi ka yo ke jongi telekat bangi nang yo ya ka fund na ka central government lembaga 15 finance commission ngin nang mang syu nama kumbala ya keren menta ka jing khapnya jo ke parking hang ni ru ka don ngin sa pej ba la kumno ngin penhe ya ka parking hagi bentar ki ba sepo bat ngin sa snasyu ya ki basa sejrong kenapa kan penbit kan ka jing syong basa kan long ka babit babiang kani ngayon tip kani ngayon kawai na preview konsep bukan prime location itu ba borok ini kita ni kalau jiwan jauh di situ anda kecil kapan ngayon ini kita ni badat badat bawan ni covid-19 dia no split sport dia ba hadu kan lo kata so kai kecil feedback ba view di ko mangalaong ba hadin bangalayo snow ya ka jing ut jong ki pai ba nong chong yo ba kumju du jong ki pai ba ki ba juan banyadi ya thiet hang ni kayo kuma pila ong mentan ba kani kayo kamde jong tang ilaka lai lukot re ki wan na du na pun usla ki wan na du na khal arsnong ki wan na maujrom ba nagini ki benta ki ba marjan jo kani ba kade kayo ko ba paunam ha mo kade kayo ko ba paunam ha ka ba yatip baro mo kayo lai lukot kado lai lukot ba kum ta ter te nata kadau da ka jingkhang ini kayo ka akta sibun ya kayo ka kot jong ki pai ba jong ni ka than lamar ngitip ba ki pai ba ki ba im sini ki im da ka rep kriang ba da kayo ka hat ki le yo ki wi stong ba kum juru ki kmi unti ba ki bre kan wan yo ni te ta kadau ngi la shim ni ka senjam ba
hadin ba namar bangile I ya ka jing hiar jong ka jing pangklam bat nga kermen ba da ka jing trelang jong ki bor snong ki bor ilaka ngin la bat penyat be ka jing chong yo bat nga na ka liang jong council ngida kentu ba ki pat ba kin but berhenti ya ki protokol ki baka sarkar ka ai bak hajo ka por ngi kentu lada kalong ka jing snow ka jong ki bakin subha ban shim ka vaccination kata ka diga jing kentu ka jong ki kumba PE ba ngi trelang ba ka hima meliam ka yodu ka badai ka we ka yo ka ba hetam hapo ka bi khasi ka jong ki menta la poi hadu handai 4% ki nong shong yo ki la shim ya ka vaccine te hadu mentang ila yu I bakar kayo du kayat bet kamdan ngano no gajing thot ila pli menta la palan sibana arpanai ngimi I bakar dan ngano no gajing thot ki brew ke rung yo ke le yo ke but renti ya ka protokol ke dengi ki mas bat ke site bhai ki penun kam sanitizer tingi I bakar jing ya jong kayo du kum bakar ya trelang bakar district council bat ke hima melim ya la ya peniti kena nak kalian ke hima melim ba kin ai ka vaccination tengai I baga bahkan ngai baga terekam dan tak ada nak kalian ka jungi lu ngimdoni hi ban ong I pat ba kadi kalong tang ka jing kerpat kalong tang ka jing kerpat ka jungi bangi kentu ngimla ban penbor ya ka mon ka pat ba ring sungsu ba kani kadi kalat ya da nak kani ka jing pam tingi da kenturu I pat ba ki ba syong ha kani ka basa ba kin sobha bala da kalong ba kin sobha ban shim ya ka vaccination nakaliang ka jongi ro ka council na ka department ka market ro kisukya hi ka ni ke geographer tendai pat ban ya nimla ban kiar na marbale no pitit ba udan no kram mo te ka lakta jur shisha ya ki pajahi kinong chongyo ki ya thi ya de taro khani ka lakta lut salon sari bro ka te mentahi bahaba tadi ka pandemic kala kan success ni nakaliang ka jongi ya si mekanika initiative pakani kasni kaba shen ngin pleno kombalong le CM ha kasni ba ar ngin pleno kani ka yo hange manange banangi kani hi kan wanra abyang ya kata ka kamai ka ji kaba diang laban tau pai ba but nakaliang ka jonga ro masaw ba baniwan pa ya kani condition na yo kan kumni you don't come so ngin pinpoint tin subaya ka but baki pai ba ro but kum ju kinong khangyo iba wan yo but barok pa ba kide ba chimkya but hindi ba kin instinct ya kani ka kanji pang but ko wei ko kini ben but unti ya SOP mana ko ka council ho na dan na ki jong ki bangi ni la joai ya ki ki notification saman la ki yo ki ba kide kin but unti ya SOP namar ba kuno ban ya da na ta ya la di hikima abai de ba ni kanji pang atli ya ko wei ba berniat ka yo ka shulong weekly kampada day ada kala function mo namar ko ba unti ba lu kanji pang ta kala kita ya ka yo ka hadi no ka bentahin ka bo pai ba hi ka kamay ka ji ka pai ba karena hadin begini yo ya slok di siam di sini ada masuk bulan sibur di sini jadi simkia jong kipo di kawasan tam siam di sini di lawan banjir kerpang dari sini jadi teman Kijoki banyak ni pergi di dalam banyak banyak nak ikut yo pun berjulung dan kalau tak sibuk ni sini pada nak tahu jadi di jenja jadi Islam di penai tu lah itu kok ni kita tiba nang ni semua nak tiada nanti tu balaya pendek macam kialang di bor berkancing kan ngai tu bah kan long jadi tu biasa sempat di kino sungyo yo kuat tak dia ka tanya jadi berkuat